drive long a crowd but they ro bagi chi crowd jo go bom la Yesu uta be play banga bat ma phi ni shakri amen Rinong cham hallelujah oh ya ro you try hallelujah ini step kita bani ro pen crowd kita you try go ma pen kan mouse phi tin jo play the bible on u try long ba crowd but they ro bagi chi crowd jo go bom la Yesu bagi ta ni step ru ka bina ya ro you try ai you i ta chi crowd you try amen nginam syurai tambang tip ban ruai ringin ruai daga tokdun ngin ruai daga jing sempang gumba uap terpowong dan bangi perkat ya ke bagi ruai bagi sutu ke bagi ruai bagi yo iru yo play gumba ngi ruai hallelujah pina ni tapti syutrai daga step play upa crowd play dan gol baru praise Lord hallelujah Taman ini juga ini dengan bol, Iwan ada curuan. Bila mulai upah kelompok yang beriwan, ya ropan kibor adra. Adu dancer, adu skikan seviwa ya roh, ya making up. Ogin yaro yame Jesus in yaro yame
belong pada banyaro sim kabura try amor baro irwa ogin yarwa Passion yang lupa bebankan dia
on me, but then within your ear. And you roar, you be a drum, that bang a ring and see. And night you crowds on me, but then within your ear. And one, Yaro. Hallelujah. Please, the Lord from me. When you're on your drive, I thank you. How you say, hey. Ganwa, Yaro, Ganwa, Yaro Mayami, Ablay, Tongan. Ganwa, Yaro, Yabe, Atra, Melon, Musir, Ublay, Kobo. You are, hallelujah. You are, hallelujah. You can go down to me and go try Jesus. Melo muskim halabaro. Melo try halabaro. I'm not going to be try happen and let you know. Oh Jesus, you are you be try. Hallelujah. Oh blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Ora la bayanda la basika la bayanda la bashan. Ora la bayanda la masini ana matu. Rana masika la bayande. Oh you are in the throne. Even cry the thanks of me. Melo play hello para. Melo musim hello para. Oh God look for me. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Rama Sikara Labayanda Rabayanda. Melon play be a name, play be Shisha. Oh, Ralabayanda Rabasanda Rabayanda. You are a faithful God. Oh, we worship you. We worship you, Lord. Oh, you alone are worthy. You alone are worthy. Receive all the glory.
one lah ke cedor kat sutra di sana. But money, but them still, yo Jesus. Hallelujah. I got a Savior, no one can compare to you. Oh God, your name is holy, faithful and true. Forever we will praise you, the King of Kings. Kingdom strongly Batman, if I can see Batman, who played on I'm not sure, but Yeah, we go through our Jesus. Mighty God, I can keep my I'm done, but come on, me try Jesus in a play. Oh, me don't play, no me nem juggy. Me don't play, no me can't juggy. Keep my day. Oh, la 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 la.
nong pen in Jesus melong u nong pen Ryan mission ching bang di shi tong me ben ya Twaya ton ka ya be ga in ban ma de ya me ga in ban wa ya ro ya me You are my healer. Jesus, you are my healer. Oh yes, hallelujah. You took my sin and shame. You took the sickness and pain. Lord, I need your my
Hallelujah. Om dan lawan kita ini pop jangan try. Hari tang minggu try tang mami. Om dan lawan aji surya try. Hari tang minggu ablay jangan tang minggu Jesus. Hallelujah. Oh, I love to worship you. I love to honor you. You are my God, my Lord, my Savior. Oh. Hallelujah, thank you Jesus. Ulang play malang hallelujah. Oh, ulang kena percaya kita sepi. Ulang kena berem lebih dengan pop hallelujah. Ulang ai ding so. Ulang ai jikman dengan jingem ke jongki hallelujah. Oh Jesus, ông ấy ding so ke jong ai api. Yang ding so ke jong ino api. Om berpercaya ke ai. Renga ai mangai api om Jesus hallelujah. Udah kena Jesus bagaimana? Oh hallelujah, Rama Sakha Ramayana. Udah gitu Jesus balang penhun. Yang rono ke jongki hallelujah. Go. Om dan ke balang penhun yang abi api. Percaya balang penhun yang abi api. Hari ini tamu Jesus kan bagaimana? Oh Rama Sakha Ramayana Ramayana. Roma Ramayana Ramayana. Yande yando Ramayana. Yura Ramayana. Yura Ramayana Ramayana. Haba kelabangan you Jesus. Bismo toke herukan omong Jesus. Oh, lada kipat madu Jesus. Hidup kambat madu Jesus. Nama hau Jesus kadang kecil. Hau Jesus kadang kecil. Hau Jesus kadang kecil. Oh, come, taste and see the goodness of the Lord. Oh, He is good. He is good. Hallelujah. Namaste Karabayana Hallelujah. They will lamar you, Jesus. He is snow, but he's in two shisha. Got my pian shagri unang pian. Hallelujah. Namaste Karabayana. Yura Labayana Mashana. Yura Labayana Mashana. Kumirwai yang jiwa Benong Melong bayane Bashisha Bashisha Jisu long bayane Nagaji em gajoni Gaji jumuli kalong bayane Gaji isday jumuli kalong bayane Hallelujah. Wala nang ilong bayane They will try Biasa bayane Gaji em gajoni. Try me in a play I will be a step control. Big yo man shukriya me, big yo man yaro, man kra, man money ka teng jome ka try. Shisha, melong tang mame try to eat a play. Kachigim kachami try. Dan the way part try me a play, big trang big kwa, like na me ka try me eat a play. Kumanor wai sam wong yanongan siya mabanan, like na me ka try. But dan the bang trang kendo, like na me ka try Jesus. Blay ngilamat at lay ka pertay try me. Ring shem go try me at lay ka pertay. Kam long i ebi you jo but me go try Jesus. Try I will be me. Ada keborang bar shime go try. Hake ka tayo Jesus man mas. Amen. Amen. Pina ji tapti ka bacham shu Jesus. Blay buyane udan pedang chami. Ring ni shong ada kepor ka jira kat ka jong try. Blay ko.
Hallelujah. Yero itrai. Dengan pertalai sin yero itrai. Where are lie? Yero itrai. Hallelujah. Kalong siya ka jikaman ka bakraw hagan ka step. Nama penglayo ya kejiro kejemane keba long siya kejengkerku kamtam hakajim kajunga hagan ka step. Kabilang yero kebremane yosnyo ya kejokat kejutrai pat kumjuru nyayu namtai di Manchester di Pelayalam ya kejiro kejemane kumju ketimi pa ku bai hoi bun kejirwan to kiladon sya kejirwan ki bubun ki bila tauhi kelong sya ke puram suplai bat ngium ki banget nang dua jur bau blai undang la susu ya kaban ai ya kinong rai bagin tau ya kejirwan kana bagin la bagin ai bagin yalam ya prosuship da kejirwan ke ba la tauhi. Haleluya. Doblen kurku ye dukan jasa pada baro ki bayalam ke kejemane bulan ai kataga sab aki bagi nang la sisu bentau ya kejirwai. Haleluya. Dia kini po lepai pat sebagai benta kata kolong ya begin rung hadi jinwai. Dia kini po ke benengkong jinwai nak benta kejinglek mission tour kejing apostol arkong krom bat kumjuru i evangelist speak crossdear ting i kila poi dak besok kila poi dak bakmen syakadu kajaga po Sri Lanka ni kidang peneng kejing pu samki kolong sya kejing internet nak benta jongki kila poi sya dak besok induai boblei undon kat hakane ka mission tour ke jongki boblei pense ru yaki yak wei ke benta kejing sikri ke jongki kebidon hakatu kajaga ban kabar induai nak benta ka Jesus circle po jarot kami sayo ha biunai kemestang na duka penduk terik bat kemestang du absent terik bat adu penduk terik induai bublei un simti ye kani ke Jesus circle po jarot bublei pensle ye ki syakri ki jumpai ki ban simenta ha kedega Jesus po kumjur induai ta ki para bungai ki bidon ha ketu kajaka bublei pendap un ye ki jur kambar bat kumjur induai sewai pat ka jinduai kata kolong induai na kemta ka Manipur iba po Manipur kelas dangbiang ya kejing yaki bat kelas dangbiang ya kejing setiap hak do kajaga kebangi kema apostol idoni kejingmu ya keminlek ban bisit syak do kajaga na commission induai bu play un penjajai no hak do kajaga kana baksyakri kunrai kinla ya keminlek bisit syak do kajaga te berdua tak kini lightly kejing duai hak do por le berdua Jesus hallelujah ngawan shemiko pa hagde ke por hagde ke khidmat ye ban pelong ke jinwai ko pa na ke mentan tra Jesus kejing le mission tour kejing apostol arkong krom trai but evangelist PK constant trai ngi isha ko trai ke poi den bosuk ko trai situ ke jaga trai ngi isha ko trai Jesus bikar don pe kejing kemen ha ko ke jaga trai mari wai isha ko trai Jesus ke puram kejing aisha me ko pa bala don ka bat ki ke trai bala bagila poi den bosuk ko trai Jesus hallelujah bang wai trai Jesus mamen simti mame ke trai pe kejing mission tour ke chuki ha ko ke jaga trai mari wai si pesle ke jume ke long dak syakri Jume try Jesus apostol rakong krom try bak jing evangelist speak constant try ada white si pesle ke jume kelom tak syakri ki jume try ek begin le nam tak buram ke jume to ke jaga try kelon tak bol ke jume kelon si pesle ke jume ko pa ai ke try Jesus bak favor ke jume kelom tak syakri ki jume ha to ke jaga ko pa ada white try ke jang tak ke jume kelom ke jing try ke jume kelom ha to ke jaga try ada white syakri try Jesus bekla bak pendat try ek mission ke jungi ha to ke jaga try bak jur ko tran chis ke ruai tran bak jing khu ke me tran ke ho to ke jaga tran kin bat ke sumbai ke tran ke khndeu ke bha tran pun se yu so tran chis to ke jaga tran o de shisha tran chis ke ruai me shimti me ke tran chis me ke ban phai ke tran ke ban phai ke so tran ke phai ke da ke kmen tran ke ban rai ke khbor ke bha ke tran chis hallelujah ye ke ek bo bleu la ke to ke jaga ko pa o de shisha tran chis hallelujah bak ruai ko tran chis ni ke po tran hem ta ke Jesus circle
pok jarak Tuhan Yesus bagi saya Tuhan hidup naik Tuhan kebesaran doa pesan doa peneriu tarik ke Tuhan Yesus kedua mesim ti bebe Tuhan yang kerja Jesus circle Tuhan Yesus pok jarak Tuhan kedua mesim ti bebe Tuhan di para bagai Tuhan kibidan hak doa kejaga Tuhan kepada perkreat mereka kerja Jesus circle Tuhan kedua Tuhan Yesus doa ke Tuhan punya ke cemekan long iki Tuhan Yesus ai ke Tuhan Yesus bukti pendap ke cemek kalong iki ke Tuhan Yesus babar ke cemek berkerum Tuhan mereka kerja Jesus circle pok jarak Tuhan kalau bayar nanti ke Tuhan Yesus pakai pos ke jinjap Tuhan Yesus haleluya pengdua ke Tuhan Yesus mensimti ke syakri ke jome Tuhan ke benlek ke Jesus circle pok jarak Tuhan kedua ke berselak ke jome Tuhan ke syakri ke jome ke berkeran ke syakri ke jome ke menyelam ke jome ke syakri ke jome ke menyelam ke Kibanyalam ke Jesus Tuhan, kedua mesim ti beme ke Tuhan Yesus, kedua ke berselak ke jome Tuhan, kalau syakri ke jome Tuhan haleluya. Doa ke Jesus circle pok jarak Tuhan kalau ke berjawab syat Tuhan, kalau ke berjawab kamtam ke mesim ke kodo Tuhan, hak kalau ke jaga ko pa. Oh, ayat ketiga jome ke Tuhan Yesus haleluya. Pengedua ke Tuhan ke por. Nak bentar Tuhan Yesus. Nampak kemanipur Tuhan Yesus ini Tuhan pagdon Tuhan Yesus pada kejengki Tuhan ke belas dang biang ke Tuhan Yesus kedua Tuhan ke bol ke jeme Tuhan bagi bol ke tombol ke bol ke umsnam baru kalau mereka ya ke Tuhan Yesus haleluya doa ke Tuhan bagi Yesus ke jeme ke Tuhan ke jaga Tuhan Yesus haleluya doa bagi Yesus ke jeme ke Tuhan apa manipur Tuhan Yesus haleluya doa bagi manipur ke Tuhan ke jeme ke Tuhan Yesus usai tan undur miyo jaga ke jaga Tuhan Yesus haleluya Baktu Yesus pada Nazareth, kibor yang setan, kibor yang musnam, kibor yang jembor baru kita mereka viana ke Tuhan Yesus, haleluya. Ada wajah Tuhan Yesus, doa bagi Yesus syar ke jemaat Tuhan, kalau kita kejaga Tuhan Yesus, doa ke Yesus ke jemaat kalau kita kejaga Tuhan Yesus, haleluya. Oh sim tu bagi Tuhan, kibor syar ke Tuhan, apa manipur Tuhan, bila bersyar ke Tuhan kepada Tuhan, belah bagi Yesus kita kejaga Tuhan Yesus, haleluya. Oh sim tu bagi Tuhan Yesus, haleluya. Bila pelinti memang Tuhan, kenang Tuhan Yesus, be apostol Tuhan, bila Tuhan berlep bisit sekedar kejaga Tuhan Yesus, haleluya. Kedua be malam ke Yesus, apa manipur Tuhan Yesus, kibor setan baru kita berikan biar ke Tuhan Yesus, menpa ke Yesus ke jome, hak kejaga Tuhan Yesus mak syakri ke jome, lemak ke dua Tuhan ke bagi dua Tuhan. Oh desisya Tuhan ke Yesus ke jome ke long apa, apa manipur Tuhan Yesus, haleluya. Ke umsnam Tuhan, ke yelek mak persiap Tuhan kita belakang biar aku Tuhan Yesus, haleluya. Kedua Tuhan doa bukti lo jajai Tuhan kalau apa manipur Tuhan Yesus, haleluya. Oh ya darabayani ya darabashande, haleluya. Oh shandarabayande rabayande. Oh yudiri bayani yudirabashande. Oh shandaraba. Oh Yesus doa bukti Yesus ke jome, doa bukti Yesus ke jome kalau kita kejaga, doa bukti Yesus syar ke jome kalau kita kejaga. Oh shandarabayande rabayande. Oh Yesus, haleluya. Belum blay juga nombak Tuhan, belum blay juga putih buat kue Tuhan Yesus. Bersesia memiliki Tuhan Yesus, haleluya. Oh desisya Tuhan, haleluya. Ngadi tiga jam ke Tuhan, bagi Yesus ke jam Tuhan kalau hak tu kejaga apa. Oh menpilihlah peliti memiliki Tuhan, bagi Yesus ke jam ke luar seistin Tuhan, buat manipur Tuhan. Menpilihlah peliti memiliki Tuhan, bagi mission Tur ke Tuhan Yesus, apostol aku kemai Tuhan, Kemudian nak kerja kang nanti ke Tuhan, hari kenal menpos ke Tuhan Yesus, haleluya. Oh ya darabayan, haleluya. Oh haleluya. Oh Yesus, haleluya. Oh yes Lord, haleluya. Dia akan impor, ilmu duai, sebuah pat kemat jiduai, kata kalau jiduai namta. Image Bible teacher iba idon menta namari lalong temen ka kerta ku iru kalau no pha bat ilodon pene kemet kabam dakoj kabam dakhia hari ni sepelong ke jinwa he ke pom play unai ke jikot ke jikhia namta image Bible teacher B1 rap inwai bu play na ke jikhia namta image nambangi iba lada wan kita ki jimpang ki stom kadang ki jingtut na ki sikri ba i apostol lihat bandek siki kam mission ki prepare but i Bible teacher lihat bandor rengkat but image i nama bidah pen ke jimpang ki stom rengin duai bu play na ki sepun kia ke bejanai am tai me jungi Bible teacher play na ke sepun kia ke bejanai
bahkan dan kenu kejing tut ha kejing syukri doi menduai ha kene por Jisu haleluya nawan shimiko pa ha kene por de ka khalimat tra Jisu ban pelong kejing duai tra nemta Imagine Bible teacher tra Jisu ngaduai doa bak cepat khia ke cemet tra ke long nemta jung I ke tra Jisu men wel no ikinu ki chimpang ki sitom try bra kamet ka chung ik try chi soi try ilalong I bala temen try ilalong I bala no ka kerda try chi su hai gidun kam try chi su bai lo pne kamet ka bakoi ka bakhia try doa try chi su bin long I temen bakoi bakhia try chi su wel no ki chimpang ki sitom try wan ban ban kamet ka chung I try ad wai ka ka teng ka chimet try doa bin ko long khia try bakan don kanu la chimet thut try ha ki sikri try ka chakri ki jome ka try chi su la glory apostle kam kram la glory Bible teacher ko try and why try chi to I ko try chi bagje free try glom ya bi ranti ko try chi hallelujah bagi dun kam try chi ko me pen khia janai namta image I ko try chi hallelujah shim ti me tram namta image I Bible teacher try chi ko why pen khia ko me kan tu try ko pen khia ko me kan long try chi men pa ka tin du ko pen khia ko me try ha hai imagine Bible teacher try Jesus ngai ya kata try bak cepat khia ke mekan long try ha ka jong Jesus ke duai pan amen amen haleluya dia kan ipor ila pa chwe penta ta kilo bani sngo ya ka tin ka jong play dia shwa bani sngo ya ka tin ka jong play tele se pidon ya kanu ka jingpla bo play ula bu ha apdeng jong pi ese kanu ka pa pisung tu pa biha pa ai ka jingpla di pila ban syura ikiti ki jong pia kan ka por ha yu dang don chichu I bei la don dang don chichu pila ban akti ha ar dang don chichu to den ka por nga ka pat ik to ki balara ya kiti ki jogi kila ban wani ka ban ai ya ka jingpla ka jong pia kan ka por Haleluya ngayeng ne bangan ai ka jing pla ba ka e ble ula le ka jing im jongi ba ka in kasam jongi nga ai ngoy oble ka baning kong bangala la ban pli ka artali ka dukan limba ka jing kor kho jong try ba nga ai ngoy si sharu ya I elder Nathan ba I ba Christian ba ila don ringkat ba nga ba ila ai semenga kunjuru ngilakbat la arbanai ke dukan ngimpat la ban peli mangi dan kejing pambiok pisah re ngapat duai elder Nathan ba iba Christian ila duai ubli ula I shisha ula jumpa bat ngilak ngala ban peli hakasi Tuesday ke dukan he kontak ubli shibun Haleluya. Roy try. Ha kabaning kong ai ngu shuble nga ai ka buram shuble bula dan rengkat bal nga barabor bat khamtam bula le kamba ha ka exam matric jonga bangala ban pass bha bangawan first division ayo letter slightly ki subject bat kabaan nga ai kuble mi pa jonga ki balong kinong shan baning kong ha ka jingem ka jonga kibla yai tresh tam na kabenta ka jonga ban pinhe pisan ya ban pinang start ban nga ai kuble ru I apostol krom I Bible teacher B1 rap ya kinong hikai Sunday school jonga baro bat ya phiru ki para banget ki bala yai don kat ban nga ban nga ai kuble ru ya ki bahing bahasam jonga bala don kat ban nga ting ba ki chung duai jong ki bat nga kerpat ya phi ba pin yai bu chung duai na kabenta ka jonga banganang kiyo shu ha ka chumpuli ka jonga badro banganang khamjan sutrai buram baro nga shuble kunishbun haleluya ting isha ek bo play le ba ta ki syakri ki jong try play la kerku ka kam ka jam
boleh lekat kuah ke cipule ke joki. Tu kira ke citap di dalam lagi ni. Dia akan kepor kuaban nak ling ke jongaru ngadon ya atli ke cimpla dia kata ke penukong aku akan ai ke cimpla ke bublei lale nak bentah ke ing kesem ke jonga ke penukong ngayu bublei la pen khia janai nukong yu asyar dalam pening ke cimpang hak po kepala kata labun kisnem te nilalek ye kapan peni hagi doktor ki per ane posilong hare imsim layo ye kata ke cipun kia habungi lelek abaru kita ki semua abaladi ki dawai hare imsim lagi ye kata ke cipun kia ya mucut ha kata ke cisu ke po hare nila cipulong ye ke ciduai hoi wala gila pelong ke ciduai ru Henry kita don kita kijinya le hau asyar ke po titeng ke juan kata ke jing sudu jing kerman titeng ke jing jepu jing keli apa ngila duai belepat apa ngila le ye kaban sumar keleng yo ke cepet kia Henry wala kata ngim simlak du jing kerman ngila yai duai menmit syabat tia iduai baik nam tak kepo apa ngiolan yang iduai baik nam tok asyir boblei berkia bat abu khadu i boblei lele syai kamba nam tok asyir bat menta lo yo e keciput kia ka pura nimsim laduk yu isu pun su agak po ko cu tingi peningat boblei la berkia kata haleluya desboi pat ke jingpla kata kolong nam tajonga dengaru adon peneng keniga jingpang sainos kepelaban kumbala nyo prasnem yai keleban lapun bun snem te mala syudi dawai be mala syudi kita dawai na po pharmacy kita dawai kilong ki baram isong dor dolai poding kawai teng haban di be kita ladang amdi kebun gamlong kamtam hagasni sejan haban di nama belai laram di si sejan kemut hagas new play bahap man yang ruai nganumla marwai bah kata kurkom ke bedai nama ke juset ke pentut bat kumta si kumta ngale hadu kita gisnam apala prasnem yai bat adin juga ne ke konvension ru kadon ke cipentut ke bakrau masyudi di kita wai masyudi sidi bat kumta kadon ke cipentut tinggal lek kumno ngalarai ya ka pengelet ya ka pensim dawai namala bun kli kisnem ngam julit sim dawai ngam jil peni doktor ngasudi dawai bi kumta te kumta bakal pentut si bapalat walang ngala duai ru ngayai duai mamen kasni handai kadon ke cipentut bat kumta ngalarai ka pengelet pensim dawai bat kumta ngalalet ya ka pensim dawai bat habang ngalale ke pensim dawai ngala peni yu doktor ngong bakaniga mot kala pentut hadu kata-kata teu doktor uang sudi ye kini dawai te tambah katne ke cimpang ko jupi kanum jam tengong kumdo kumta kanum jam te ngong em mahak man jam wong kam jam sudi be kini dawai lada pilakut kini dawai chu titangi chu penjau tangi kena dawai piau chu penjau bai piau benus bai te ngalasu sim ye kena dawai pan ngong abang ngami nang tangong ngenget begini dawai kin penkhia enga la doktor wong bakim trigam ngenget bakan trigam bakum tang ala le sieng te shwa bangandi ala duai pengetang kini dawai baro aku abang pi dawai ki tang arjai bat ki don tang kendiat bat kador kabaram teng la perkhat akador pat kidawai kam sim hapsu teng la raikut ala duai au try ngong u doktor ong ba kam don kenu ke cingjam nrenga duai ba kidawai kilong kita kidawai kipan trekam om ba u doktor ong ba kadum jam nrenga duai de ketem jong jisu bagini kidawai kin trekam kin penkhia kinda rung ngada duai ngong kinda rung sikit ki jau kinda sma
ya kono no kajing tuat hakan khmut ke jonga ai bikin kita wai ke trikam hakata kerkom bat kumtal ateo te kita wai kumba tang asni lai sni ki lalut no bat kumta ngala la bat kumta ateo tam bat hadu munta ngamsim la don shu ya kono ke cepet hot ka khmut ngamsim la don shu ya kono ke cepet hot ka khmut pitep ka bangalai abang sutu ba kam don shu ka ta ka jing thut ka khmut hapo bangatrai ngayang yaro itrai ngale kano ke jikman ngakmen pelak utrai penkia nga ngamla ya ka banyo ya kecil bah ke utrai nama pelai ngakmen nama petut hadu kata-kata ke khmut hadu kata-kata ke jipentut ta ka dong ngakmen pelak apo jitrai jingta spang ngarai ki atli ki apo botrai nga yaro itrai flesh utrai men penkia ba kumta hayingru kumta ngale mangana kemen pelak di kaburam ke tolong si ublay haleluya. Teh akan ikpor ipai pat sebagai bentah kata kalau begini sebagai ketinggal jumblay dan pom IT no sekretari try eldar biar eldar elantan wanrap inwasan sekmat ikapan ai ketinggal jumblay teh kapan wan sekretari try dili bentap ketinggal jumblay. Haleluya. Yaro itrai. Ti kini ke puar hasua bangin poi buat nga syaktian ke jomplay. Iko an pelong sakoi pat ke jing duai bekerpang kata kalongin duai nak tak itu ki badon snikha hone ubenai April. Namar ngi Jule sisin si benai kani. Ti ladon napling jompi ki badon snikha ubenai April ngin duai kani ke puar ila ban pen i dak bapira kiti si cerok. The way our lie, you done. Does no one saw. So, what when young do done sing ha? Let's say, Pilayo, engaging Dwayne, and a young assembly of P, and repeat on Camro, engaging Dwayne, and a family, but can jam and see him, Kabalong Kabalang. So, what when young barrow do, keep it on sing ha. Don't let one canary like a junkie t-shirt keep up in Dwayne and Tajunki. Go past you Babaneng, one bandam Mahmat Jome, and a clip man, Joganica board. Ngaduai king ko try nagabenta kini ki para banget king ko try ki badan sneak ha king ko try menta u banai April king ko try ablay jong try ji subak order me medon ka plan ka background ng ta ka jing em ka jong ki ya ka ba melari pen em ki sngi ki snam baro ki bala late no wat hadu ka ni clip mat ka bamenta medang bu ya ki king ko try na mar medon ka plan ka background ng ta ka jing em ka jong ki banga duai king ko try agani ga clip mat jong ga por man kerku ablay jong try agani ki para baget ablay jong ki bala yen naga jaka bagi shong ablay jong try man kerku ablay jong try gas yagas yaga jing em ga jong ki ga family ga jong ki ablay jong nang ne shakmat try kinong kup yaga bor ba yaga burom ga jong me bagi nang mat king ko try ba melong ba bha ga jing em ga jong ki king ko pa ba ye jong pendon kame ki sngi ki snem baro ki banang wan jong ka jing em ka jong ki king ko pa ba kodor melong blay wadap ka jing i bakan rei ka jing snake king ko pa ba ie chonga try ker khu no ame ki wei pe wei king ko pa ba ie chonga try da ka jing ker khu ka bakan ja blay men ai ka met ka bakoi ba khya ki men ri men sumar men yalam men ker khu ye ki ha ki liang baro la ka long ha ka met la ka long ha ka men siem king ko try aga kerteng ki jong Jesu ngi duai shim tiru ya tien ka jong me ka on kran ka ni ka clip man jong ni ka step aga kerteng ki jong Jesu ngi duai amen. Dia ni ke puar ngien ya hai no bat nga syakatien ke jong blay bat shua juga ta nga ayu yu blay bo blay ula ai nga ga ni galat ba kabu ba nganiang hakmat jong pi ringkat ba katien ke jong blay hoi man ka puar ka banga yo ya ki program ban kren ni katien ke jong blay la kalong hapo yeng mane la kalong shabar juga yeng mane la kalong halenti hasurak ngaju wat ya ka khmat ka jong try panong try ka e ka bamikwa ya nga bangan kren bad bun sien nga ju kren ya ka e ka balong jingker khu shwai la de shimat bang ngai scam bang long ka jingker khu ru ta ki ba yo sngo la da ka long jingker khu ya nga bad hagani ka por nga kwa ru ban
penpau ke jing sngongo ye ki syakri jong trai wala kim don rangkat lambat ngi ne ke puan adu ya apostle ara kong krong Bible teacher B1 rap nang ta ki wepat ki syakri ki jong trai ki baju kersyan na ke jing duai nang ta ke jing yem jong ya piru ki para bangai ang ni ha ke balang Shillong ya ke ba piju kersyan na ke pos ke por ke jing duai ku bless bun ngalong kum ning bang ngalong de namar ba ka krau ke jing it krau ke jing isne ke jong trai but de lengba ke jing duai ke jong piru kum jo ba ni ke por tong ini apai no ban nga syaktian ke jong blai nga kwa ban kren na ka kitab jing pen pau ka lenong ka baneng kong ka de khat ka ba san bat ban riu bat kin don khambun ki de khat Bible ki bangin ya pule ha ka ni ka step ba ka ni ka sngi bat sya yang ngan ya tu ya ka topik hadian ka tu kat ni onda bang layak ka tu kat ni ki de khat jong ka ni ka kubor ka bang adon ban kren tungin ya pai bat nga sya ka kitab jing pen pau ka lenong ka baneng kong ka de khat ka ba san bat ka de khat ka ban riu ka tien jong blai ka ong kum ne bat u Jesu Christ u balong u nong pla ya wala ban shania ya wala khaneng kong lagi bayap bat u nong sanchar kis iem ka perthai auta ubala iet yengi bat ubala sat yengi na kipop jongi da kasnam jong u bat ula penlong yengi kis iem tongin ya ong lang kis iem bat ki lengdo tongin ya ong lang ki lengdo pi ka Bible ko ong ba ula penlong yengi kis iem bat ki lengdo ha u blai bat u kpa jong u ha u tolong ka buram bat ka jingsen shar Shaki bom jukut, ki bom jukut, amen. Kani ka dekat kaya tu yang i, bau ni ublay ubala iye yang i. Ula pa no yo Jesu Christ, ulang udaw nong pla ubang nila ban shania ubala kanang kong nagi bayap ngidang syudap ban rake, ya ka Resurrection Sunday, ya ka jingmi pat ka jong Christ nagi bayap. But new Chris uba sensyar halor jong kis iem jong ka perthai ka Bible ka ong ubala iet yang i but ubala sat no ye ki pop jong i da kasnam jong uhi uni ula penlong yang i kis iem but kileng dong kani ktien jong blai ka khta syai ka dot nu jong a bangan perkhat ban ong trai pleng me pen em yang a om tang bangan yo ya ka beneng mepen em yang nga om tang bangan yo i ka paradise om tang bangan light na kani ka perthai haka nur ka no ka sngi bat bangan ya syam bat ban yo i yo trai mat khmat henry kani ka khat ka penlong yang ban perkhat ban ong trai mepen em yang nga bangan long kum usiem haleluya haba ong usiem ka baneng kong e udon ya ka bor ban sensyar udon ya ka ikhtiar udon ya ka bor ban sensyar ka Bible ko ong ban sensyar pikan mau na kitab Genesis le sela dangim pairu pikan mau aba blay utaw yo ubriu ong tongin ya taw yo ubriu ka dur jongihi sriem yangi ba un sensyar halor ka perthai baro kata ka dei ka plan ka baning kong e ka ba blay u plan ka mentaj ka jigem jong abat jongi Shua baka pop kan wan hap au briu ka plan ka jong blay au briu kalong baun long kum usiem baun sensyar halor ki jing tau laglong hadur yau harengko hasahit beneng ka jing baun sensyar halor jong ka perthai tenang ta daw enrei ka e ka bang yu i baka pop ka wan rung ha ka jing em ka jong ubriu sedang ban yo jakai ka jing em jong priu hang ta u priu ula syak en shop no ha ka jing syak tien ha ka jing arta tien ha ka jing telot bor ha ka jing sngo bom long ai henry aingu yo blay baleng ba u Christ Jesu but aingu yo blay baleng ba ka snam ka jong u Jesu ka bangila pediang ya u ha bangila pediang ya u shem la pen em yang i tang ban yo ya ka beneng henry pen em yang i ban penlong yang i kis em ka bumut ban ai hang i ta ka bor bangin sensyar tongin ya ong lang haleluya
Pia baong kisiem barabor kikup ya keburong. Bat kan mau habang ila pediang ya Jisu ngidon ya keburong ke jong trai ke jing jongi. Nang ta ublei sim lapen yang i bangin syakrem habang iong bang ilong kisiem ublei upen yang i bangin long kita kinong job. Nang ta kadau baka Bible ko ong kanu ka bor le ka ikhtiar ka yang persya ya pi kan oman ba. Kay kadau bangilong kisiem. Nang ta kadau Jisu ba wi kren bagi senran wong tolong slor pi. Namar ngala job ya ka pertai. Namar u Kris la job ya ka pertai. Ki banget ha uru ki don ya ka ta ka bor ban job ya ka pertai. Para banget ba i abangin sotu ya ka ni ka benta. Namar don bon ba namar kadau jong ka jing bom smotu ba blei upen yang i bangilong kisiem. Nang takadaw bun ba ki briu, bun ba ki banget ngalaman ong, haba kim snotu ya gani ka benta, la syate ya ki haka jing syakti, hoi lapen ya ki, henry ki dang syakti, lapen ya ki henry ki dang syate, hoi lapen ya ki henry kim sngola ban ya le ya ki jing penshoy, kim sngola ban ya le ya kanu katma ka jing jong ki, haba katma ka wan. Kila yo i lupa ya kajing syajo kadau kalong bagi kelet ba kasnam ke jong Jisu ke belasan ki pop jong i bau neu Kris penlong ngi kis ia nang ta ka tu ka khot ka ong shu om tang ba penlong ngi kis ia man re penlong yang ngiru kileng do pitep kai ka ba kileng do kileng do ka kam ka ba kong san ka ba kileng do kile kalong baki syong halendep jong ka jingka ha temple. Ki syong halendep jong ka jingka ha temple ha ka ba ki don ya ka ne ka jing syakri bakin wat ya ka jing don rengkat ka jong utrai. Sakta ka wei pat ka bangingi ki kun ki jong blei ngi haban ken mau. Barong try ngalong usiem da kata ka jing penlong siem ka jong me ngadon ya ka ikhtiar ngadon ya ka bor ngalong nong job ngakup ya ka burong ka jong me but try me penlong ru ya nga kileng do kide ki brio ki ban let ka jing dorang kat jong try man ka bor ngam te para bagai ba it kat nongut na pring jong ngi it bandon ha ka jing dorang kat ka jong try ngam te kat nongut na pring jong Him step ngiong try ngakwa ban yo i ka jing dorang kat ka jong me ka jing em namar ka kam baki lengdo kile ka de kata halendep jong ka jing ka ha ka temple kidon hasenda jong ka senduk jutang ka jong utrai bakin mat ya ka jing dorang kat ka jong utrai nang tas ka wei pat baki lengdo kile ki lengdo ki yang ha pedeng jong ubriu badu blai Geleng do kiyang hapeng jong ubriu padu blai kipat lang jong try hakapor jong testament ke barim kai ke bakile kalong man bakile pop persya yo blai ki kwa ban wan ra kanu ka jing kenya la bande ke jing kenya aingu la bande ke jing kenya nak benta ki pop ki jong ki wan lengba ki lengdo bat ki lengdo ki haban yasa ahmad jong blai bat kan mau mangiru ya ka bau blai la pen mengi ngilong mangi ke jingking nak benta ki babun ki mensim ki bakodor ban yalam nanti ki ban ong pet ka don hang ni ka jing map pet hang ni ka don ka jing ai hang ni ka don ka jing isnei hang ni ka don ka bor ka bapala ka takalong ha ka kerteng ka jong utrai Jisu ngi lakhot ngi bangin long ki leng do kadau kalong ka benengkong bangin wat ka jing dor ka jong utrai ka baar kalong bangin yang hakmat jong blai nak benta ki wepa dia nak kadau para bagai be habang yo i kan ni ka dekhot ngong try ngam kwa tang bangan yalap le se syapang ka jing pen khia henry try ngatrang ban yo i ka jing pen khia try ngam kwa ban syukran syapang ki kamba henry try ngakwa ban yo i ki kamba try ngam kwa ban syukran syapang ka jing job henry ngakwa shisha ban yo i ka jing job ban ngam kwa ban syukran ya kita ki strategi kumno ban penem ki mensiem ki bakodor henry try ngakwa ban yo i ki mensiem bakodor kin pai shabe kata ka dei ka jing angnot jong ki lengdo
banda yo ya ka jing do rangkat ka jong trai ha ka jing em ka jong ki iwe Petrus long ba ar ka du khat ba khandai ka ong philong ki kenja bala jet ka jing long leng do bakan jas em ong ka tien ka jong play philong kita ki kenja bala jet ka jing long leng do bakan jas em nakata-kata ko ki para bangai ba ien ka ka banga kwa ban kentu ye pi ha kani ka klip mat jong kani ka por ka long bakum ki leng do bakum ki sim ngi don ye kata ka responsibility kata ka jingkit clear ka jing smokia ka bakrau na ka benta ki babun ki mensim ki bakodor kap pangidang mangani ka pertai namar ublay ko mga laong menenas dangan ong byang ublay simpen yang itang bangin yo ya ka beneng henry upen yang i bangin long kisim baru pen yang i bangin long kilendo hai bat nga kendiat naga kitab Ecclesiastes kalunong kabalay Ecclesiastes kalunong kabalay kadukhat kabakhat way Ecclesiastes kalunong kabalay kadukhat kabakhat way kaktian jong belay ka ong kumne ula penlong itenat iki baro halaka ayom ru ula bo ya ka perthei haka donot jongki penban lakum taru ubriu umla ban syam ya ka ta ka kam ka bau blei ula le nadu ka basdang hadu ka bakut lada pin pet na ka English Bible nga penslore pin pet na ka English Bible ya ka ni ka dekhot namara ka English Bible ka ong God has set a longing for eternity in their hearts. Ublay ulabo ya kata ka jing terang ya ka bom jukut haka donut jongki katu ka bentak ong ublay ulabo ya ka perthei ka jing mut jangka kalong ublay ulabo ya ka jing terang ya ka bom jukut haka donut jongki ngidang ruai mene ka jing ruai ka boong melong ubangat terang melong ubangat terang you're the one that I desire melong ubangat terang kajing kwa kajong ublay habaw la shina ula penlong internet iki baro ublay ubu ruah ka donut jong kisiem bat ki lengdo ya kata kajing terang ya ka bom jukut ka donut ka jongki lada ngidei si sya ki lengdo ba kisiem ngin don bay kata ka jing terang ka donut jongi ngin don bay kata ka jing terang ka bom jukut ka donut jongi ka kata ka long ban yo baki briu kin tip ya ka bom jukut ka ba utrai ong hakani ka dekot ka ba utrai wa blay ulale ya kani ka kam nadu badan sedang hadu ka bakut nadu Genesis hadu jing penpau pin yo ba blay ulong ublay uba tau ya kilat kelenti kumno ba ubriu unom do ya ka bom jukut ha ka donut ka jomo dina kata daw kum kileng do ai bangin don ya ka ni ka jing terang ban ong trai ngat terang ya ka bom jukut ha ka donut ka jonga kan ongut para bangai ba iye ngidon ya kata ka donut pin pet ya laki dekot ha ka yeng ka sem ban ong trai ngat kwa begini ki dekot jo ka yeng ka sem kin yo ya ka bom jukut kin yo ya ka jing bom jukut peji ki parlok peji ki baya trailang peji ki para kelas peji ki marjan ban ong trai ka donut jonga ngat terang bakini kin yo ka bom jukut bakin om suyap ha kata ka dujok ding henry kin yo ya kata ka jing ka bom jukut para bagai pa itongin syak skor ngin yai man syak skor ngani ka ktien ka jong blay ngadon sibun ki ban penpau ngani ka clip mat bada shwa ku mongol mane shwa ngani atu ka topik ngakwa ku pin pai biang bat nga khandiat satang arteli ki bentana ka ktien ka jong blay ka kitab jing penpau ka lenong ka baar pau ar ka dekhot ka ba khat ar bat khat lai jing penpau ka lenong baar pau ar ka dekhot ka ba khat ar bat khat line kadai ka lenong ka ba khat du ha ka Bible kadai ka sla ka ba khat du jing pen pau ar pau ar ka dekhot ka ba khat line ka ong kum ni hakmi ngan wan kloi bat ka nong jonga kan don lem bat nga
bangan ai nong ha uwei pa uwei baro kat kumba ka jingle jong u ngalong mga u alpha baru omega ngalong mga u ningkong baru wakadu ubasdang baru wakut kata kalong ka ktien ka jong blai ka Bible ka ong u Jisu wan kloi ka nong ka don ha u bat udon ban ai nong ya uwei pa uwei kat bakum ka jingle ka jong u Pai ban nga kitab Daniel kalau nong ban nyau ka dekat bakhandai bat shipo kitab jong u Daniel kalau nong ka ban nyau ka dekat ka bakhandai bat shipo Yaktien ke jong belai ke ong kum ni ngala kmi na do balabu yaki khet bat uwei ubana menhendai kulong ula syong ka jangkop jong u kalong ka balik kum kayor bat unyu kli jong u kum usai wol balik bat ka khet jong u kalong da kitlik ding bat ki shalentem jong u kum ka ding ka ba me kawading kalami berkala tuoi no nakhmat jong u hajar kila syakriya u bat shipo hajar sin shipo hajar kila yang nakhmat jong u ka jing bishar kala long bat ki kitab la pliat ngilong kisiem bat ki lengdo ki baha ka wei ka sngi ngin saya kendu yo alpha bad u omega u basdang bad u bakut u blay u basyong halor jong ka khet baka Bible ka ong bahang ka way ka sngi on saplit ya ki kitab pitip nem ka don ka kitab ka don ki kitab ka Bible haka ka Bible ka yatu ingi ka ba habneng ka don ka kitab ka bala record lut ya ka jigem ka jongi kumno piyat man kasi ka e ka jingem ka pa piyam ka e ka jingle ka bangile ka jing shakri ka ba kumno ngi don ka way ka jingle la ka ba bhala ni la ka ba sniu ka don ka kitab ka bala record ong ka Bible bara ka jing yo i lupa ka jong u Daniel ka jing ya tu lupa u yo i ba u don us i malor ka kat ba u plet ya ni ki kitab Pitip kedon artli ki kitab ka Bible. O ngamot manong kidon hot kidon artli ki kitab henre sya nga bagi nom yathu ya kata. Let's say pitip kan shim ka por henre nga ko manong kidon ar jatru ki khet bishar. Ka we ka khet bishar bale ka bagi ong ka great white throne judgment. Hakani ka khet bishar bale ka dei ka jaka bishar bau blei u bishar yakitu ki priu ki bom shim la ong hoot ya u Jisu la yalap yaki la yaslok yaki la yosngo ya u Jisu leng ba ki social media leng ba ki television leng ba ki radio let's say ka por mensua la yosngo ya u Jisu leng ba ki kot kubor leng ba ki kot leng kedop ka ba ki yo ban shushim e na surak badon manur manubasam henry kini ki breu ki mshim la ong hoot ya u Jisu kita ki breu kin yang hakmat ka khet bishar bale ki don ki breu ru ki baong don u blei hadu kini ki sngi pinang yo i badon bon ba ki breu ki baong om don u blei wat ka Amerika ka dei ka ri ka ban kong e ka ban pha ya ki missionary sha ki ri ba ki jat kan riu ki ba per dei dang kan rei menta ka jing bom nget blei ha ka ri Amerika But ki breu ki bom ngai yo blei ki bo ong em yo Jisu hakwe ka si kin yang hakmat ka khet bishar ka jong blei compare ki la bande ki celebrity ka compare ka la bande ki minister compare ki la bande ki hespa ki la bande ki star jong ka perthai compare la ki la bande ki sim ki la bande ki brau ki la bande ki shakri ki la bande ki bawan ka long yeng badok ka long yeng baruspa nanong kendong nanong sor henry baro ki ba ong em yo Jisu Christ bat ki bom shim langet bo Jisu long play
ki haban yang ha ka khet bishar bali ka don skui ka khet bishar ka ba ka Bible ko ang ka khet bishar u Chris lane ktien parengi ong judgment seat of Christ ka khet bishar ka jong Chris pat kani kamdei ka khet bishar na ka benta kinong pop kamdei ka khet bishar na ka benta ki bom ngai Henry kani ka khet bishar na ka benta jonga ba jong kani ka khet bishar na ka benta ki bangen kani ka khet bishar na ka benta ki samla ki bala ju involve ha ka youth ministry kani ka khet bishar na ka benta ki bala don benta ka women ministry ki bala don lese ka magi don ka jing syakri ka balang ka men ministry lani kata ka men's fellowship kani kala bande ka kani ka khet bishar na ka benta kita ki bala yat lenti ha ka jing long Kristen bad on plate ke kita bad kan don ka jing ai bai nom ong ka Bible ha ka wei ka sngi ngin sayang ha kmat jo usim kis utrai kitrai pila ban ong la khapat compare pila bande ki bala khapat Henry pi ha ban yang khat bishar jong blai le se pi ong adang khat news nem khat pras nem ngam pat yat ba ka jing syakri Henry pila de ki Kristen pila de kita ki born again Kristen pi ha ban yang ha ka judgment seat of Christ ha ka khat bishar ka jong Christ agui ka sngi Blayon sa ong le sing an nuksa elathan ngalakhot ya me ba men yalap ka gospel Henry me yalapan banang ta ka burom jong me mano elathan ngalakhot ya me ba men ra ka burom ka jonga leng ba ki sur jing ruai leng ba ki sur jing tem Henry me le ka ne na ka benta ka burom jong me hi pitip ka ka banja sya ngan pen i pi na ka Bible ka banja lada kan long kum ta ka jing bishar ka banja iwei koren kalenong ka balai ka khot ka bakhandai du khat san iwei koren kalong balai ka khot bakhandai du khat san tungin ya puli ka tu ka ktien ka jong blai iwei koren kalenong ka balai ka khot ka bakhandai hadu khat san ka Bible ka ong namar ngi along ki ya trailam bat ublay pi along kaleng khau blay ban ka jingte ublay ka kum ka jingai e ublay ya ka baula ai hanga kum urang ba nong te ubastat ngalaseng ya ka nong rem te uwei pat ute na lor Henry to uwei unda sumar kumno ute na lor baro ngi don ya katakan nong rem kabangi haban te halor kan nongrem ka bublay late Henry ngi haban sumar kumno ngi te na lor jo kata kan nongrem ong ka Bible dekat bakat wei namar om don ubala ban seng da ka wei pat ka nongrem na lor kata ka bala seng ka balong u Christ Jesus ken Christ Jesus long tau cornerstone mau dong las u mau long kata ka nongrem ngi long kin nong te na lor jo kata ka nongrem Henry lada uno wate lada uno ute halor kani ka nongrem da kaksyar da ki rupa da ki mau kordor lajak ki de ki banomla ban penjot nangta kadon susu da ki ding da uplang da ki jintang keba ding uplang jintang keba pat ki de ki bala ban penjot da ka ding lane ban consume no da kata ka ding nangta ka Bible ka ong no da khat bakhat lai on pen pau ya ka jingtre uwei pa uwei namar kata ka sikan pen isna ya ka naba on pen pau no ya ka da ka ding te ka ding kan tenjo ya ka jingtre jong uwei pa uwei ka bakum ka jinglong lada ka jingtre jong no ru ya ka balate na lor kan sa unyo ya ka baino tungin ya ong lang unyo ya ka baino lada ka jingte jongi kalong da ka ksian la da kalong da karupa da ki mau kodor wala da ola tes da kading kata kading kanum la ban bam ban inyo bainong la da ka inno kata ka jingte jongno uta undu ken undu ya ka bainong Henry ma uhi unyo lai kemudian ka mensiam jonguan pen Henry hakata ka judgment seat of Christ hakata ka khat bishar ka jong Christ kindon ki breu ki bandu bainong bat kindon ki breu ki banyo bainong
Henry ka banga kwa ban keren akan ika step jangan ika sengi. Ka topik kalong usiem klem ka pangsnya. Usiem klem ka pangsnya. Kata ka ika benta ka banga kwa ban keren. Ka pangsnya ngakwa ban wanra syapi akan ika benta. Ka pangsnya kam day ka bangi ngiyale ban yo ik yakan yakini ki pangsnya bangin yo jing pen em. Kam day namare ka jing pen em ngiyo da ka jing ai ka jong ukres Jesu ba utrai jongi Henry ngi wat ya kene ki bainong jongi nama ngi wat iki ki pangsiat namar ki ne ki de ki bainong ki jong na wat jong pia ka weges namar balai bangi haban yang hakmat ka khet bishar ka jong ukres haka khet bishar ka jong ukres ka day tang ka jing ai bainong bat ka jing du bainong jong ki katu kat ne ki briu ki bom shem la mare ya ka jing mare thong ha ka rukom ka dei tina kata ka dau ka ka banga don ban wan ra apdeng jong pi ka ni ka klip mat kalong kis iem klem ka pangsiat la manong us iem klem ka pangsiat le ni kis iem klem ka pangsiat kamut kin don ki briu ki ba klem ka pangsiat pitim ka bible ka kren ya santli ki pangsiat Bon apeng jong pi le se pitip yegini ki santli ki pangsiat Henry sha hagani ga step jongani ga ski ngin pen kan mau biang yela de yegini ki santli ki pangsiat ki baka bible ka yathu yengi ka bening kong ka pangsiat ka bom put no tungin ya phai bat nga nakatui ka ju iwei koren kalenong ka bakhandai ka de khot ka ba ar pho sao hadu ar pho nyo Iwe koren kalenong ka bakhandai ka khot ba ar pho sao hadu ar pho nyo hang ni ka bible ka kren ya ka pangsiat ka bening kong kata ka de ka pangsiat bom put ki ban yo ya ka ni ka pangsiat bom put ki kita kisim ki ban yo ya ka ni ka pangsiat bom put nga bat ma phi ni long kisim tungin be ya ka ni ka pangsiat ka khot ba ar pho sao hatu phim jutep bakita ki ba ya phet aga jing ya phet thong ki ya phet baro keng and rei tang we updiang ya ka price tu yai phet kumta ba phin dop yo ti we pa we u ba pen usha ya ki ke baro maki shisha knang bakin yo ya ka pangsiat bapot Henry mangi ya ka bompot ke upol wai nuksa daki nong mare thong wong baro uba ya mare thong uya mare Henry tangwe bayo pediang ya ka price baru wang tungin ya mare kata kerukom hoy kita ki nong mare thong ngani ka percaya ki mare kiyo ya ka pangsiat ka ban put no ka sarang kala ban bam Henry mangi pat ka jing mare thong jong ka jing ngai ngin yo ya ka pangsiat ka bom put khot baan pun rio namar kata nga phet kumta ken om kumba dak ba arta tien om kumba dak ba arta tien kumta nga ya tenra om kumba shokai ya kasun Henry ngapen sitom khop ya la ka met pol u discipline ya la den bangala ring rau ya kaken bayo kumno re kumno onda la ya lap ikiwe ngan jalong yala de ubalakan taino yo let's say onda mangala yala ikiwe ngan jalong yala de ubom yo painong upol wong habang mare ya ka de ka jing mare thong jong ka jinget uong ngapen sitom khop yala de unong mare thong nganong e pia ka ni ka perthei ude ban long discipline uhaban kidang step uhaban biang ka bam ka di uhaban long discipline na du ka por ka bau khi ka por ka bau thia na dong sedong bat ka ju ka rukom ka pangsingat ka bom put ka dei na ka benta ki bangai ki long self control ki malaban control de we na ki so jong ben sim haka kit haka city pol ki nong Galatia
udah ka bor halot la de ban control ban long discipline ya la ka jong ka jing long discipline ha ka jing long jing em kum ukristan ka ban kan tat ya ka pop ka ban kan tat no ka jing jai tu ki ba kan jaman siem ki ban pen tat yo breu na ka jing le jing ya sang ki ban pen tat yo breu na ka ban long discipline na ka jing duai ban long discipline na ka no ka kam ka ba kan jaman siem Henry ubreu ban yo pedang ka bang pangsiat bom puot de ubreu ubalong badon ka self control ka bor halo la de ban ya kata ka jinglong balong discipline tungin ya pej ba nga syu ka pangsiat ka baar namari don santli ki pangsiat na ban ya kamste pangsiat ka baar kadai ka pangsiat ka hok ar Timothy kalenong ka basaw tungin ya pai ba nga Sya ka kita, sya ka shiti ka baar upol sya usamla Timothy haga lenong ka basaw ka dekat ka ba nyow bat ka ba pra Kartian ka jong play ka ong kumne tungin sngap ka e ka pangsingat ka hok mano ba dai ban yo e ka pangsingat ka hok ka dekat ba nyow bat ba pra ka ong nga ya le ya ka ta ka jing ya le ba jing le ba bha nga la pendep e ka jing ya phet ngalari ya ka jingai na do menta ya ngala bu ya kata ka pangsiat ka hok ya ka bau try utaw nong bisyan ba hok un ai hanga kata ka si om tang ya ngahi Henry ya baro ka kiba iet ya kata ka jingmi pau ka jongu kres ka pangsiat ka hok day ban yo da kita ki brio kiba bet ka jingem kiba boy shadu ka bakut ha ka jing mare thong jongki Bat kiba iet ya kata ka jingmi pau ka jong ukres. Kiba iet ru ya kata ka jingmi pau ka jong ukres. Para bangin ba iet habang iet ya ka jingmi pau ka jong ukres. Kamud kide ki para kide ki banget lani kita ki Kristan kiba ang not ya kata ka jingwan ka jong u Jesu Kris ban pen kre man ka sngi la ka jong ka jingem kum ki thei soti kiba start kiba pendap ya kata ka syarat jongki daka penyang haki kolpi kide ki breu ki bom pen serwai ya ka por Henry kide ki breu ki bayai ap ya ka jingwan ka jong utrai kat nungut na ding jong hi ngidang yai ap ka jingwan ka jong utrai pe je ki dak kisien hato phibyo i bala pendap lot ya ka jing tho ha ka Bible ka bau Jesu Ukraine wat ha ka gospel Matias nong ba an po sao ban ong ban pen i ki dak ki sien na ki sngi ki ba khaddo kin ja shibon ki aka ngidang dwai na kamta ka Manipur ka jing ya ki ka bom simna sange shu ka we ka jat ban riu ka we ka jat ban riu ha ka Bible ya thu ya kata ngiyo i ka jing pen shitom ben ngiyo i ki thma ngiyo i ka jing kala ngiyo i ka jing kiu ka jing start adu baki AI kila sensyar ya ka perthai ka bangi em omla syuban penia per ya ki AI video AI foto na kita ki original ki badon ka perthai kala nang sta ka Bible ka yatu ngi kisngi ba khaddo kan kiu ba ka jingsta ngimla ban tip sakat no habdon daki AI pastor lese ki balang sakat no habdon da kita ki AI music la don lupa kata don buon bah ki AI music ani ki por pila ban shu type tang ka lyrics ban open channel me kan ki jing roi la mi en rengi ki ba chna jing roi haban pet miet haban tre shitom ban yo e ko we ki jing roi en rei AI tang shi clip mat la ban ai ka jing roi ka jing stan hadu kata begini ki de ki dak jong ki sngi ki ba khado ki ba yo priang e ko pang siat jong ka hok de kita ki ba ang no balong try mela jan ban try ngapen kre try ka ne ka priang ka don hanga try ngam tip la no men wan han rei me ong men wan ku munong tu men mi try ngan pen kre la ka jong ka jingem bangan yo e ka pang siat jong ka hok ka pang siat ka balai kapang siat jong ka jingem kapang siat jong ka jingem tungin ya pai bat ngana ka shiti u Jacob ka lenong ka nengkong ka de khat ka ba khat an shiti u Jacob ka lenong ka nengkong ka de khat ba khat an sub uta u briu u ba ya sha e ka jing tenjo
Napa habala tenju ya unyo diang ya kata kapang siat ka jingem ya ka bau trai ula kular hakata hakita kiba id ya ka sitiu Jacob utho syaki kharar jad kibala penwir no nama ka jingsha pen sitom ben hakitu gisngi la sapret lut kini ki kristan keleng nama ka jingsha pen sitom ben Jacob utho ya kani ke siti uang lada pinyai sya ekini ka persecution lada pinyai sya ekini ke jingten jo lada pim leno ya ujisu hangno no ka jaka ka bapila phyap nakane ka jingten jo lada pin ya sya ya ka pin yo pediang ka ta ka pangsiat jo ka jingyam kani ka pangsiat jo ka jingyam ka dei na ka bentah itu ki ba sya sitom na ka bentah ka gospel yo i ke jing pen sitom ki kristan la nang jor na ka we ka singi kham tam ka ni ka ri india jong i ngim la ban len ya ka hagi mo bon ki ri them jong ka ri india ni yo i baka e shisha ban yalap gospel ngarang kendu yo we na ki pastor ki buan na ka mission conference ha ka ni ka festival of hope and peace ngamut ban ong ngayo i ni pastor uya kalen ka madan u duai ngai tenat ka jinglong jong u duai u rak ki u duai ka por ba yo break ngalai ban keren ya ka por usange ban duai ngong pastor ngai tenat ba piduai ngong piduai nam ta ka ngakali yo ngaduai nam ta ka jing sang henry ka we ka pengki nga ban duai kalong ba ka jaka jongi ngimla ban long jia sang kumne ko mo philo ngimla ngamla ban duai ban yat kumne ban duai ban ra kikti henry ngayo e kani ka kabu kani ki south ni ki sngi ngale kani ngara kikti sha jrong ngadwai nama ka don ka jinglat lo ya kanong ba silong ban le kata henry ha ka jila jongi ngimla ban le nanong e fi ki don si bon ki jingten jo ya ki kristan ka jingpen si tombe ngala ban ong ngimla ban tip lano kanwan ka jila jongi ngimla ban tip henry ka wei ka mangadol man kentu yang ban yang ilang iwei pa iwei la jabawan ka persecution ka bakumno ha ka balang jongi ha ka ni ka jat ben riu ka jongi ken mau ya ka ni ka wei yai ne yai sha wat nom len yu jisu wat nom len no ya ka jinget namar ka don ka pangsiat ka jingem ka bau blei la pen krek tongin ya ong lang haleluya ka don ka pangsiat jingem wat nom kuet wanom sange no wanom give up wanom ong kat tu la bia henry yaisha pinyo ya ka pangsiat juga jingya kitab jing pen pau long ba ar ka dekat ba sipau ka ong kum ni tu wat chep tieng ye kita ki ru ki ba phan sasha hakmi usoitan un sabret ya ki ba na phi ha ki ying bendi oh la ja kata hekiat tu kat ni ki kristan hagi babon ki kristan ngala banong baon yo tenju ya pi bapin yo ya kata ka jing sha sitom chi posngi tolong pa ka bayai ne hadu ka jing yap hadu lanong in yai ne om de si benai om de si snam asnam om de si post snam om de daki babon teliki snam henry hadu ka jing yap ya sha hadu ka jing yap ong ka bible nang ta ngan ai hapai kata ka pangsiat jong ka jingem ong ka ktien jong blai larang ini sya hadu kata ka jingyabun ai ngi ka pangsiat jong ka jingem nak ta ka dau jisu wong ye ki senran la ka perthai ka syun ye pi wat nom sngo phalai kata wat nom sngo pher ya ka namar ka perthai ka la syun swaya nga swa ba pin chwa kan syun ye pi la ka don ka persecution ni haban duai banong try ai bangin la ban yesha e ka jing pen sito haleluya non try ai bangin la ban yesha e ka jing pen sito kata ka dei ka bentah ni haban le ka wei pa ka pangsiat ka ba ngala ban ong ka dei ka pangsiat ka ba ngakwa e favorite crown let's say na ka bentah jonga ban ka bentah jong piru let's see Philippi gal no wasao ka dekat ka ba ship ka dekat ba nung kong Philippi gal no wasao dekat ba nung kong in kren sapang ngani ka pangsiat jong ka jing kemen Philippi gal no wasao ka dekat ka ba nung kong ka tien ka jong blai ka ong kum ni namal kata ko para bagai
ba ie jonga ba dia ki bangalakan mau hir ka jingkmen berkapang singat jonga kum ta to yang scam hau try ko heb ba ie jonga kapang singat ka jingkmen kade kapang singat na ka benta kinong job men siem ki theologian ki ong ka soul winners crown lani kata kapang siat jong kinong job men siem tung inia phairu na ka city Paul sia ki bangai ki badon ha Thessaloni ka city ka beneng kong ka jo Ukraine ru ya gani ka benta ka lenong ka baar ka dekhot ka ba khandai iwe Thessaloni ka long baar ka dekhot ba khandai ka ong kumne namar pia kan mau ko para bangai ya kata ka jing 3 minute bagai bat ka jing shitom jongi da ka bang ya trei men miet bat men sngi khnang ba onam ban khia ya no ru napi ngilayalap api ya ka gospel ublei ngilayalap ya pi ya ka gospel ublei lara phin pule su ong tu phin sayo i baka ka ba upol upen pau hang tu kalong baki bangai ki ba upol ulet ban yalap kilong kapang siat jong ka jingkemen ka jong upol tongin ya ong lang haleluya ide kapang siat ka jingkemen ka jong upol kata-kata ka proverb ka ong haktin pareng ka ong he who wins soul is wise uta uba pengat sibun ki mensiem ulong ubasta ladangin wan lam ki mensiem siya ka hima ka jong utrai onyo yang i basta compare ni don certificate nem don ni ka perthai compare ngilai ka college ka bakumno ka university ka bakumno ka school ka bapau kumno let's say yo ki result ka babha ka matric compare henry kata kamdei ka jingstan ahmad jomble ka jingstan ahmad jomble ka long lada pi wan lam ki mensiem sya ka hima ka jomble tongin ya ong lang haleluya ka jingken tu ye ya ka ni ka clip mat kalong atau ngilong ne am kita kisiap rengkat begini kipangsia ni hadu mentangi yang persyang manpet jala dia ngadalong us iem klem kapangsia Henry ka jingkhot akan iga klip mat kalong tungi long kisiap rengkat pakapangsia pangsiat ka bakhadu kadai ka pangsiat ka buno iwei Petros kalenong kabasan ka dekhot ka basang iwei Petros kalenong kabasan ka dekhot ka basang tungin pai syakani ka bentang jong ka ktien ka jonglei di on dala pen pau yo nong ap lang brot rangba pin yo diang ye kata ka pangsiat ka burom ka bom sepno pin yo pediang ye ka pangsiat ka burom ka bom sepno ong ka Bible kani ka pangsiat ka burom ka dei ka pangsiat ka ba ublei un ai kerpang ye kita kinong syarai ye kita kinong yalam ye kita ki nong ap langbrot ki bayalam ye ki langbrot ki kenhun ki jong utrai ngalaban ong aktir ka basngo tu lang kadei ka pangsiat na kabenta ki pastor bagi nong yalam hoy u Jacob u kentu uang kumno Jacob uang wat nong kwa bangin long nong hikai wat nam ai bangin kwa ba baro ngin long nong hikai ong kaktien ka jong play Jacob lai ka nong dekhot baneng kong ong tu wat long pi ki nong hikai babun ku para banget jonga haba tip bangin yo diangi ka jing bishar bakham krau hoi na ka benta ki ta ki nong hikai ki nong yalam kandon ka jing bishar ka bakham krau na kata daw i Ukraine ni katu dekhot bang ko ngu ki nong yalam nama ki nong yalam ki haban ai jing kenya khmat jong play ko ngu penret pen hapo yala de namar ki haban ai riwo ki haban ai kata ka ngi ki haban ai kata ka accountability na ka benta jong ki pakai kai ka bau Jacob Ukraine hang ni kamut bau Jacob unshu penduk mensim banom penslur iki babon balong kinong hikai lan kinong yalap Henry la fin pule bahaya kanika ya kanika shitiu Jacob upen slur bangin snap hai ka jingkhot ka jonglei bangin le ka kum kata ka jingkhot ka jonglei aga jing im ka jongi haleluya lalu blei khot ingi ban yalap lalu blei khot ingi ban hikai
namar kata ka di ka jingkwa jong play bat penlong senran ya baro henry ngimla ban le ya ka da ka jing snowman ngimla ban le ya ka nakabenta ka burom la de ngimla ban le ya ka nakabenta ka jingkwa nam kwa burom namar kan sadon ka jing bishar wat ya kita kibale ya kata ka tina kata daw henry ay nguyau play manang nakabenta kinong aplang brod kibaba nakabenta kita kinong yalap kibayalap shirhem ya ka kerteng jong try kadon kapang siat ka burom na ka Bible ka ong naba hauno ubala ay shibon na utaon pan shibon hanuno bala ay shibon na utahan shibon ladaya ka jing ay la ay kambon hanga on pan kambon ladaya ka jing ay la ay kambon api para bangay bait on pan kambon kanos nem ilatip chapang ukres kanos nem ilatip chapang ka jing yap ka jung Jesu Christ kat no teliki conference ngila aten kat no teliki convention ngila aten labon ki jing hikai ki benglayo bat kan mau ka jing dawa kan mau kap kat benginang yo bon kata ka jing dawa kan kap te ka jing kentu ka ni ka klip pat kalok tungin long ki siap rekat siap haleluya om bangin sulong kita kisiem kibak lem le ya kan ka pertai henringin long kita kisiem rengkat bat ka pangsnya le sepin klien atu kata ka jingiem jongi kan long betang ban yo pangsnya atu kata ka jingiem jongi ka bangin em ka long tang bangin dia lom kita ki pangsnya beneng ban peni bangila katno teli ki pangsnya iyo ada dengan orang yang pi kini ki pangsiat ki bangiyo kim dei lo wan nak ta kaburom jo ki dei nak ta kaburom muslim ki siap ka Bible ka om ngan 10 ka tu ka Bible ka om bangin sabu ki pangsiat ka jam Yesus haleluya ngi jurwai ka tu banjing ruai ka bang you are worthy of it all the saints and angels all the elders cast their crowns before the Lamb of God. Baro ngin dia berat di kipang siat hakmat jumus ia. Tu ngin dia pai bat ngah kitab jing pen pau. Kalenong ka bakhat khandai, ka rekhot ka bakhat wei bat khata. Kitab jing pen pau. Kalenong ka bakhat khandai, ka rekhot ka bakhat wei. Ngin dia puliru ka rekhot ka bakhat bat ngalayo iya ka beneng bala pele barak mi ukulai bali bat yau tau bala syong halor jong kata kala bala syong halor jong kala khot ubayai ne bat uba shisha faithful and true bat uba hok ubishar bat uyalet ma haka hok ubishar bat uyalet ma Teki khmat jong kum ki thlet ka ding bat halor ka khle jong don ki pangsngat shibor don ru ka kerteng balatho ya ka ba uno ru ithu henry tang ma hanging in yo baka baka Bible ka yaspup yangi bahau hau Jisu don kipang siat shibon nakata daong ong ipi kipang siat ka bangiyo kamde nakamta ka burom jongi henry ngin berada ki kichar ki jong Jisu tong ngin pule ka long basao kitab jing pen pau long basao de khot ba shipo kitab jing pen pau long basao de khot ba shipo kita ki arpo saungut kita men basan lani ya ktien pare kong ki elders lani kita ki basan Kia haban dem makmat uta ubasyong halor katakhet bat ki yamane uta uba em shiki bom jukut bat ki laya beratno iki pangsiat haktir ka badai kalau bat ki laya buno iki pangsiat jong ki hakmat katakhet kida ong melong badai atrai ublay jongi uban pediang kata ka burom badia kata ka jing pendon burom badia kata ka bor naba melat hawa me ki baro namar kata ka mon jong me ki long bat lat haw ya ki
Ki gini ki arpau sau ki elders. Ki arpau sau ki elders ki de kita ki redeem humanity. Lani kita ki jat benri di lasim spa. Haleluya. Oi imla ban sngu thu lut chapang ke kitab jingpen pau Henry kata ka de ka ka bala batai kini ki arpau sau ki elders ki de kita ki briu ki bala yo jing siu spa upat lang bala yo jing siu spa ubah ka we ka sngi kita ki palang bala yo jing siu spa kin bread ye ki pangsia Ahmad chong usim ki si emutrai ajing kali ka ni ka klip ma atau pidon ne ki pangsia papin buah kejat Yesus. Nama ka kitab kanihi ka kitab jingpen pau pe ya ka tu bala nom ka balai. Ka khot ka khat we ka tu ka ju ka page ka bangi don menta. Jingpen pau lai khat we ka ong kum no hak mi ngan wan kloi tu bat scam me ka ta ka ba phadon. Ba uno ru un om shim me ka pangsia. Bat scam me ka ta ka ba phadon. Ba uno ru unam shim ya kapang siap coba uno ru unam tu ya kata kapang siap coba para bagai ba ie wat nom sya bau syaitan untuk ya kapang siap jongi oi syaitan nom la man kini ya kata jing pen em ka bau kres ula ai ngi henry ula man pen tham e ngi bangin do iki pang siap wat ai ba ki lok ki ba pidon ki parlok ba pidon kin tu no kapang siap ka ba pidon Wat ai kita ki para baya trelang bat bikin tu no ka pangsiat ka pidon. Wat ai kita ki basa marjan bat bikin tu no ka pangsiat ka pidon. Henry tongin don ya kata ka donot banong try. Ngan be sya kata ka thong bangalong usim rengkat bat ka pangsiat. Naman mela pen im yang bangalong usim bangalong. Ngan don ni kita ki pangsiat Kajing kali kalau hatu judon musim kelam kepangsian. Ada ini keren ha musim juga perthai le se wei per wei kisim ki don ni kepangsian kapurong joki. Henry ni syapting yo badon ki bangai ki baklan ki pangsian. Henry kajing kentu i ya kan ka klip mat. Tu ngin lom ni ki pangsian joki. Bangin bo akmat bal hakajat ke jong Yesus. Saya ka wei ka si saya ka khat bishar ka jong ukres saya abo pelit dia kata ke kitab unong ngalat hong ya me ba men job ya kan ka pangsiat jong ka jing em wei wala tu no ya kan ka pangsiat ka jong me le se habang yang akmat ka khat bishar ka jong uji sukres banong ngalat jit ya me ban yo ya kan ka pangsiat jong ka ho kas pangsiap jong ka hok we wa pentinget no kita ki jan ki jom me men do yang ni ka pangsiap jong ka hok mudur la dah kan ka si on plate no ka pangs ya kan ka kitab ka bau blame bisha ka kata ka judgment seat ka jong aka khet bisha ka jong ukres kumno ong syapak jong mudur ngin yang akmat jong ka ne klipa kumno try wa yang apa kapangsiat ka bakumo ngidon ka e ka bainong ka bangin yo atungin le rain ban yang akmat chu para bangin ba yin ngawan ra ka ni ka khubor ring jong pi ka ni ka clip mat ka lo ban pen slor ya pi ban ya thu baka don shisha kata ka khet bishar ka jong uji sukres le se na ka bentar kitu ki bompat sim la ong ho yo kres kadon ka great white throne judgment kadon kata ka khet bishar ka bale ka ba pi ha baniya lada phim kwa ban don na kata ka khet bishar priang no yu jisu ngai no yu jisu ai ka jim ka jong pi okres ba kadon ka wi pa ka khet bishar ka bangilaya kra ka ba baro ngin don hanta bat kan mau tungin ya don ran kan ki pangsi wat ai bangin long kita kis iem klap tungin ya dem lang ya ki kli ya kan ka klip man jong ni step jar na khot na karpat ka restoration singers kin wan chakma
Bat baro na pring jong ingin dem lang iki klik akan iki klik mat jong kan iki por. Bat kat bangi deng dem lang iki klik tongin yet yala de shimet akan iki klik mat jong kan ka shiteng sngi. Banong try ka eka ba me kwa enga ban le. Ngin tep bangin sngo thu bangi long ki siem bangi long ki lendo ngi don ka bor ngi don ka ikhtiar ngin shop eka jing shakti ngin shop eka jing pang ngin shop eka jing shitom ngin shop eka jing arta tien ngin bread no ye ka no ka ba te ba khom eka jing em ka jongi na mar ngi long ki siem ngi don ni ka ikhtiar ngi don ni ka bor ngi long ki lendo la khot ngi bangin mat eka jing doran kan ba ye ka burom ka jok blai eka jing em tongi let ban pendam lang eka jing duai eka ni ka clip ma hallelujah ablai jonga ngawan bandem akmat jong me eka ni ka clip mat jong ka ni ka pon ablai jong atrai ngawan king ko try khmat ka khet ka buram ka jong me king ko try melong ablai jong king ko pa ye jong ngai go ye melang ba ka ni ka tien ka jong me ka ba melap bo ka donut ka jong awan kren ye ka ni ka tien ka jong me apeng jong ye ka ni ka por king ko try ablai jong atrai mela jet ye ngi bagi long kis iem mela jet ye ngi bagi long ki lendo ba bagi long kis iem ngi dei ban don ye ki pang siat ke ablai jong ngi niki niki santli ki pangsian ablai jong atrai ala ka jong ka thong ka mamela bu yang ibangin yo ingo trai ablai jong atrai abangin yang akhmat jong me rengkat bagi pangsian king ko pa iya jong o rama shande ala raba yande ala rama shande ala rama yande ala rama shande o rese tekere ala rama shande ala rama yande ala rama shande o rese tekere ala rama shande ala rama yande ala rama yande o ribase tekere ala rama shande ala rama yande ablai jong melong blai jong king ko pa ye jong try ubala pen em yang ala sa yang ada ka snam ka jong making ko try bangalong us em bat bangalong leng do try abangalong us em king ko try me pen kre king ko try bangin yo eki pang siat ka jing em king ko pa ye jong try oh riba shande ala rama yande ala rama shande hallelujah Agni ka por kat bangidang don na jing don kat ka jong try. Lesi la da don na pring jong pi ka don kam ya ka jing duai. Ngam ko abangan si shong kan da play kala namar ngam tip ka nungon na pring jong pi don kam si shai ka jing duai ra ka don kam jing duai. Ngin duai na ka benta jong pi. Ka jing duai ka bangin duai ka ni klip mat ka banin kom bangin sngotu bangilong kis ia. Lese pila long siem pila priang Yesu en repim parchim lamat ne kata ikhtiar baka bor kum usiem pi shep tieng ye ke jing pi kuslai ke jing pi shan thom bor hakitma ki baharu kom magane ka perthai henry ya ka clip mat pi osngo ye ka tieng ka jong play lese pi kwa banong duai lem na ka benta jong nya kwa ban long si shau to usiem uban sensyar halor so kanika partai persai ki bor jing dong bor so le se don apling jong pi sngo tho o ble lo khot e pi bakin long ke leng do henry pim shim na yo ya ka por ka jong pim shim la ban ai ka por jong pi ban wat e ka jing dor ran kan ka jong pim shim la mat ya ka ta ka burom ka shekina glory kapurom kabala penpau no kajong utra ya kajing mafikwa ban mata kan ikat lese don na prengjong pingala keren itu ki santli ki pangsiat hala kajong jogi rukom kapangsiat kabakren siapang kinong job mensim kapangsiat kabakren siapang kinong syanai kapangsiat kabakren siapang kita ki beri ki yasha ya kajing tenju ki pangsiat ki bakren siapang kata kajing mare thong hakarukom kabadei kapangsiat kabakren siapang kata ki beri ki biaya kami ya kajing wan kajong utrai lese don na prengjong pi habis dang ban tenju ban yet ya lade bis ngotu ba himpat sim la don pangsia ngikot ya pi syakmat ala don apeng jong pi ki bes ngor ta tien ya kata ngin duai bo play bo ya pi ka do la kalong ban yalam ki men sim ki bako dor himpat ju yalam meno henry pi ngotu ba ka dei ka benta ka jong pi ban le ya kata pila ban wan sene syakmat ngin duai bo play bo ya pi kata ka do not ban yalam ki men sim bako dor kadok nur kabala ban yale egi chik
Kadok nut kabala ban job kita ke jiksak ban sitok ben. Kadok nut kabala ban yai ne lese don kipor na kawi kapor pidon ka jing tmu o ngan ino e ka jing e jisu ngan pet balang no ngan le no da ka ni ka tai kabalong persyang e ka mon ka jong play kadon ka ta ka jing bom yai ne ka jing em ka jong pi. Wadak benta kitaru ngin duai ka ni ka klipat. Kanu ka jing don kam jong pi ban duai. Ngin duai ka ni ka klipat jong ka ni ka por. Ngin om penle no e ka ni ka jing dor ka jong try lambat i. Bakat ba ka recession singers ka nang yalam ni. Kat tu ka ni ki jing duai bangin duai ka ni ka klipat. Tu ki don kam jing duai kelak ban jam shini shikmat ngin duai na ka benta jong pi. Ho you blame kerku gini lawan semat wan susu ladanan don susu pilaban wan gini duai na kabenta jong pi gini ka klimat kat mengenang duai gini lawan semat itu beron kam jing duai pilaban wan gini duai na kabenta jong pi badai atwa badai
jong play di ngai scam bak tien jong play kalong ka jing terku nak benta jong pi wei pui syak yang ngaru bangan ai ki jing pen bana ngani ka po